Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kabang aku ban update biang ia ki pajba nong song jong ka jela ka jongi, hadin ba ka ba menang ladap ai ka tu ka press briefing, dan rei tang kendiat tang ko masiteng kenta hadin ngelayo jing tip biang. Hakaba dang don syu ka positive case ha po ka jela ka jongi but menta ka positive case ka bangyo klakeu ar pho nyongut iwei bala klat khat ar ngut ibala shat ke la klan but khat saungut kilong aktif hadu kaneka klip mat ka ba menta te kini kin reungut ki batmai ki ba dang ngidang yo ki report menta dang tang khandiat por kalong ba nang tai na po West Garo Hills na West Garo Hills na po Southwest Garo Hills ki don laingut West Garo Hills iway West Khasi Hills iway East Khasi Hills iway te ka total barok khot kalong reungut ki bengidang sio report mentan dang khandiat por ten rei ka ba ngasku tunat banya thu agan ka por kalong ba kini barok an reungut ki bayo ya ka positive case ki dei ki bawan na bar ru mdei tangkata ki bala don lepa hapo ga garantin centers ka ba per tinga kerpat bagi pajba nong song jong jela ka jongi kimdei bandon ke jing ting ke jing smith namar ba ka transmission sya ki pajba sya ke public kamdon namar ba maria poison ni sapo ka jela ka jongi ngilabu ya ki halaki jong ki jakasa ki ba singan ki bomdon kanu ke jing ma ke jing masau nam ta ki pajba nong song barok kawai wan nabar kau mut ki badang kena ki arpo nyau ki arpo parsnem ki laipo hadu laipo san snem ei rei barok ki dei ki badang kena namar pila tibi ki bawan nabar tinggal stul pai bakan longbek ya ka detail ngam padon ya ka detail ngam padon te ki don katukan ngut ki bawan na po Maharashtra na Bangalore na West Bengal ban na Chennai tenre ya ke detail borok bakiwan daka ki ya nangno ki ya komno ya tang di palaban ya thu naman ng padon ke detail borok tenre at least nglayo ya report tang ban update mo